Haduh katno ngin shah set phatok ha une u virus? Haba ka lad ban lait na u ka don, ngi dei ban shim beit ïa ka. Ai ïa ka tika Covid 19. Ka nongïakhun ba thikna pyrshah ïa kane ka khlam. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah P T Sawkmie, mynta ka sngi ka 27 tarik u Nailar 2021, lyngba ki lad pathai khubor, u la buh ïa ka jingkyrpad ïa ki MLA kiba don hapoh ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba kin ban jur bad kyrpad ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ba un suspend shuwa na ka kam ïa kito ki pulit kiba la don kti ha kaban siat ïap ïa u Bah Chesterfield Thangkhiew. Sa shisien pat de na ka liang ka jong nga nga sngew ban buh ka jingkyrpad ha kaba ïadei bad ka case hapoh Mawlai, halor ka jingkhlad noh na ka liang jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Te nga sngew ban kyrpad na ka bynta jong ki MLA kiba don hapoh ka sorkar jong ka Meghalaya Democratic Alliance. Namar ba hadien ba nga la i na ka liang jong u Chief Minister, u ïeng beit ha ka nongrim kaba na ka liang jong u ka long ba ai lad inquiry kan dep. Hadien nangta ngin sa peit ha kaba ïadei ka action donkam ban shim na ka bynta kito ki police personnel kiba ïa involve ha kato ka sngi na ka bynta ka jingkhlad jong uwei na ki member jong ka HLC Bah Chesterfield Thangkhiew. Te kum nongmihkhmat na ka liang jong Mawlai Constituency, namar kane ka case ka jia ha Mawlai Constituency. Ka skhem ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei ha kine ki sngi mynta ngi la i ka jinglong jingman jong ka Mawlai. Te ngi la i na ka liang jong ka sur jong ka Mawlai, ki la mih shakhmat ryngkat bad nga u MLA jong ka Mawlai Constituency. Ïeng ha kawei ka nongrim ba donkam ban suspend ïa kine ki police officer kiba don bynta ha kaban shim noh ïa ka mynsiem kaba kyrpang kaba kyntang jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Te nga la pyrkhat ha kane ka por mynta nga i ïa ka na ka liang ka stand jong Chief Minister. Bad Chief Minister haduh mynta hi u ong ba na ka liang jong u un shim action haduh ban da dep ka inquiry. Te ngi sngewthuh ba kane ka inquiry hi kumba long mynta kan nang slem. Kan nang shim por ïa kaban pynïaid ïa ki baroh. Te ngin ym lah ban ong tang lai bnai. Kan poi ka por lashai na ka liang jong kiba shimti ïa kane ka case, ki lah ban ong peit bym pat dep. Ngi donkam sa extension ruh, sa lai bnai, sa saw bnai. Te kaba khadduh, kane ka case ka lah ban jah noh kumto hi. Te ka kyrpad na ka liang jong nga ïa baroh ki MLA, nga sngewbha ïa ki MLA baroh. Khamtam ka long ki MLA na ka liang jong kiba don ha ka liang sorkar. Baroh khuid sngewbha ïakynduh lem, ïakren lem ïa u Chief Minister. Na ka bynta ka jingbha jingmiat, na ka bynta ka jingbha ka jingmiat, kaba dei na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka jylla hi baroh kawei, donkam ban suspend noh ïa kine ki police officer. To na ka liang jong ka inquiry ka nang ïaid. Te ha kajuh ka por donkam ban suspend. Te ha kaba dei ban suspend na ka liang jong nga ong tang kane kawei. Na ka liang jong ka sorkar. Na ka liang sorkar ha ka jingjia kaba jia, jingjia kaba jia ka long 15 tarik jong une u bnai mynta. Na ka liang jong sorkar ka la suspend ïa kito ki police personnel kiba la shah knieh ïa kito ki weapon ha kato 15 tarik, ka suspend. Te ka bynta kaba sah pat de na ka liang sorkar ka nang ïeh pat de ïa kine kiba don bynta ha kaba siat ban sa ban shim ïa ka mynsiem jong u briew. Te hangne hi nga lah ban ong mynta, te pynpaw ka long ba kane ka aiñ lane ka rai kaba la shim na ka liang jong ka sorkar hi. Kam dei kaba leh ka long ha kata ka rukom ka long ban biang lang. Ïa kiwei phi suspend bad ïa kiwei phim suspend. Ïa kiwei phi ong ka biang nang suspend ruh, ym donkam inquiry na sdang. Ïa kine pat de phi ong ap shuwa. Te hangne ruh nga sngewthuh long ngi sngewthuh paidbah hap sngewthuh bha hangne. Lada kiwei la suspend, ïa kiwei ym suspend. Te hangne ka ong noh ka long impartial, ka long ka jingshah shiliang. Te ka dei ka kyrpad na ka liang jong nga. Khamtam eh ka long ki party jong ngi, baroh ki party, la ka dei party riewlum, la ka dei National Party, ngi ïeng ha nongrim na ka jaitbynriew. Ong ka jaitbynriew ka donkam na ngi ki MLA ban ïakren na ka issue jong ka jaitbynriew. Ka jingjia Mawlai ka dei jingjia jong ba ktah jaitbynriew hi baroh kawei. Bad hangne ngan pynpaw ïa ka jinglong rangbah jong ngi ki MLA. Ba ka bynta jong ngi ngin hap ïeng rangbah, ngin hap long rangbah. Ngim dei ban tieng ban kren ïa ka jingshisha. Bad nga sngewkmen ba kiba bun hi ki MLA kum ong mynne, kiba don mynta hi ki dei ki MLA kiba nud ban kren ïa ka jingshisha. Bad nga skhem hadien kane na ka liang ka jong nga kyntu da ka mynsiem kaba sngewrit, nga kyntu ïa baroh ki MLA. Nga sngewbha ïa kren ïa u Chief Minister, ka donkam na ka liang jong ki MLA baroh, donkam ban kren ïa u Chief Minister, donkam ban suspend ïa kine ki police officer khnang ba ka jingsuk kan wan hapoh Mawlai bad kumjuh ïa ka jylla hi baroh kawei. Ai kata inquiry ka nang ïaid. Namar inquiry hi ka dei inquiry, namar lashai lada na ka liang jong ba head inquiry, ong ngi dang donkam ai por, ngi phi dang lah ban refuse ha kata ka por. Te ngi sngewthuh hi haba dei ba inquiry ka poi dei ka por ba ngim pat lah. Te da ka por phim lah ban leh ei, ap lai bnai, ap sa shi bnai, ap sa ar bnai, te kata ka por ka nang bam.